Housing. Housing. Tlot bha ma. Ka jrem put election rai ma. Nga lei nga da set ryndang haduh mynta. Haba to ïa pyrta biang ma ka sien ma. Housing. Housing. Disbun. 2 tarik ngi la ïoh ïa u soh ka jingjop bad ngi la ïa shad, ngi la ïa kmen. Don kiba la ïam ruh, don kiba la jaw ummat, don kiba la ïa shad ka jingïam, ka jingsngewsih, o ka jingïam. Ki ummat kiba khuid ki dei da ki ummat jong ka jingsngewbha bad ki dei da ki jingummat jong ka jingsngewkmen bad ka jingsngewhun mynsiem haduh katta katta. Ngi la ïa shad, ngi la ïa kmen haduh katta katta bad wow, sngewkmen shisha ban kynmaw ïa ka sngi. Ka 3 tarik kumba ong i Bah Rit Butling, don na pdeng jong phi na katei ka ummat ka jingsngewbha, phim pat ki ummat kim pat ryngat. Hynrei ha ka 3 tarik janmiet phi la ïa ïam pat de da ki ummat kiba sngewsih. Bad ki ummat sngewsih ki la tuid ha ki dur khmat ki jong phi. Bad lehse ki katto katne ka la long kumba tar ïa ka dohnud ka jong phi. Kumba thep um pjah ïa ka dohnud ka jong phi. Bad ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong phi. Bad lehse kata kam dei tang ïa phi marwei, tang ïa phi. Hynrei lehse kata kaba jia, ka jia ruh ïa nga, bad ka jia ruh ïa kine ki nongïalam kiba shakhmat, bad ka jia ruh sha u paidbah. Kita ki jingsngewsih, ki jingsngewkthang. Bad hynrei kita ki jingsngewsih bad ki jingsngewkthang, kiei kiba la jia ka long ba lada ngi la phai dien biang, kam dei na kaei kaei ka daw, hynrei lehse ka dei ka daw ka jingsngewthuh bakla, lane ka dei ka daw ka jingshah ïalam bakla. Ha ka jingshisha ngi dei ban nang sngewbha, ha ka jingshisha ka dei ba ngi dang ïa shad ïa kmen, hynrei na ka daw ba ngi shah ïalam bakla, bad ngi shah sngewthuh bakla, ngi sa kum jaw ummat da ka jingsngewsih, da ka jingsngewsih. Te bad naduh ka 2 tarik, naduh ka 2 tarik ter ter, nga sngew ba ngi la mad shibun ki aïom. Bad kita ki aïom, nga sngew ba shiphang ki u la slap, shiphang u la sit, shiphang ki paidbah nongmawsynut ki la ïa kmen, sa shiphang nga sngew ki la ïa jaw ummat, sa shiphang nga sngew ki la ïa kmen, sa shiphang nga sngew ki la ïa thnum, sa shiphang nga sngew ki la ïa roh, sa shiphang nga sngew ba ka jingïakren kiba har rukom. Kumba ong i Bah Sali, ki la don ruh kita kiba ong ba ngin sa ïa peit kai noh ha ka 2028, kan jia aïu. Bad nga sngewthuh nga kum kynmaw kine ki por len. Haba ka khih win ka Mawshynrut constituency baroh kawei. Haba ki khih win kine ki leader ki jong nga. Ki don ki leader ki jong nga kiba la bud ha kjat jong nga. Ki ong hana imat u MLA jong ngi u la ïap. Ki ong hana imat u MLA jong ngi imat u la klet ïa ngi. U MLA jong ngi hana imat u la klet ïa ka jingkular ka jong u. U MLA jong ngi hana u la sarong mynta. Nga kynmaw kine ki por len. Kane ka por len, mo bun hangne ngi dei ki Khristan. Ha kine ki khyllipmat kiba khadduh, mo u Lord Jisu u la ïaid kiba 34 snem bad kito ki kynran. U la leh shibun bha ki kam phylla, u la kren ïa ki. Te hynrei ha kine ki sngi kiba khadduh, ha kine ki sngi nga kynmaw na ka por len ba ngi ïa shah jingit ïa ka sngi, ka sngi Thohdieng Bakhuid bad ka sngi Saitjaiñ Bakhuid. Nga kynmaw ba u Jisu u la jem te hapoh ka Gethsemane. Te hapoh shi kynta, kynta kaba u Jisu u la don hapoh ka Gethsemane. U da wan phai ki kynran, wow, ki la thiah lyngkreng shane shatai. Ki la ïa thnum, ki la ïa thet, ki la ïa mo, ki la ïa sngewkulmar. Hana tip balei une u Jisu u leit hangtei, kumno kat u Khun U Blei u pynïuh hangtei. Dei ne ym dei ne u Khun U Blei une. Lane kumno ngi ïa bud kum ïa une. Mo u don hangtei, kumno u mih sep, kumno u mih sar. Bad kine ruh ki la pyrkhat kumno kat u Khun U Blei u lamwe u ma u khuslai. U da mih na to sa shiphang kine ki kynran ki la ïa shane shatai, ki la ïa kulmar shane shatai. Te ha kato ka por len, ha kato ka sngi, ka por len, nga ruh nga sngewkmen pyrkhat thiah. Nga ong te kine ki leader jong nga ruh la thik kum ki nongbud ïa Jisu shipor hi. Ki la don bad nga shi snem tam. La ïa ïaid bad ki man man ka por. La ïa kren shibun ki jingdonkam. Hapdeng shi bnai duna ba nga bun kam ha la ki jingdonkam ka jingpynkhreh ïa katei ki kam kiba ngan ïatrei na ka constituency. Ki leader jong nga ki sdang ban artatien noh. Ki don ki leader ki jong nga ki sdang ban artatien noh, nga sngewsynei namar ba ki long kum ki Petrus. Te ngi sa khynñiot ïa ki paid jentil, mo hap ban sngewsynei len ka len, mo ïa dep jatu. Ki don pat de mo nga sngewsih pat de mo nga sngewdiaw ba ki don pat de ki leader jong nga ki dang kylla Judas shisha. Te haduh kat mynta te ym pat don kein. Te nga kyrpad nangne shakhmat ba kin ym long mo, kin ym long bad kum nga ong ïa phi. Lada phim ïoh ban phone ïa nga, kam dei na kano kano, wat nym bong, wat nym sngewsih. Phi tim ïa nga ym lei lei, phi dom ïa nga ym lei lei, phi bitar ïa nga ym lei lei. Ngan pdiang ïa kata. Hynrei nga sngewsih lada phi sngewsih. Nga mong ka mynsiem lada phi mong ka mynsiem. Bad nga sngewsih lada phi ong ba u Bah Rit Lyngdoh u ibeiñ ïa ngi kiba duk, u Bah Rit Lyngdoh u ibeiñ ïa ngi na ka daw ba ngi dei kiba rit kiba ria. Nga don hangne na bynta ban kit ïa ka khia ka shen jong kiba bun kiba lang, kiba dukhoh, kiba jynjar, kiba duk, kiba rangli, kiba juki. Ka dei kata hi ka thong kaba ka wan, ka thong jong ka party bad ka thong ka jong nga ka dei kata. Na kata ka daw, wat nym mong, wat nym sngewsih. Dom ïa nga teng teng ym lei lei, sa da ïeit biang ruh. Hynrei sngewbha, wat nym sngewsih, wat nym sngewdiaw. Ngan ïai don ryngkat bad phi, ngin ïai trei ryngkat bad phi na ka por sha ka por sha ka por sha ka por. Bad kumba ong ïa phi mynta ka sngi ruh, nga sa wan khnang hangne, nga kwah ban wan pynsngew ïa phi ïa kata ba ngam shym la klet, ngam shym la lyndet ïa ka party, ngam shym la lyndet ïa ki nongïalam jong ka party, ngam shym la lyndet ïa ki paidbah bad ïa ki kamram ki jong nga kum u MLA. Ngan nang ïai trei ïa kata katba nga lah, katba nga don la ka buit ïa ka bor.